jongka ayom Khrismas. Mapa yakni ka kruwo ay khublei Khrismas basuk yaki longyeng baro ibadon hakni ka Jylla ka jongi. Ay baka jing suk jong ka jing ka jong kulung jisu. Kan long kata ka jing ay mansim. Ya baro laki bapang laki bakam duna kayo kakon. E laki tu ki bapuhu pahay toto menta kasit. How new snem ini aingo yublei ye kijing bah baro pat kijing kerku baro bulat he sehen. Ai baka snem thymmai ru kan long ka snem ka basuk ka basai. Ka bawan ra ya ka jing suk ya ka jing roi bat ya ka jing kiu jong baro kinong shong ha ka Jylla be chung. On the special occasion of Christmas, I send each and every citizen of the state of Meghalaya a very, very special and warm Christmas wishes. May the infant Christ enter each and every home. May we have peace and may we have a life that is going to be worth it and that is going to be memorable in the coming new year.